Haba me peit ïa kiwei, me bishar ïa kiwei, U Blei un sa bishar kylla ïa me. Da me la nang than ban lorni ïa ka ïing ka sem, ïa ka kam jam jong kiwei, ïa la jong men sa jot. Namar balei? Ïa la jong men ym don por shuh ban peit, men ym lah shuh ban pynkhuid ïa la ka dohnud, ïa la ka mynsiem la jong. Namar balei? Me u Lucifer, me la miet tang ban peit ïa kiwei, me la miet tang ban lorni ïa ki khiwja jong kiwei. Mem don por shuh ban peit ïa la ki khun kti, ïa la ka tnga, ïa ka ïing ka sem la jong. Me nang tang ban kynthoh kynnoh jong kiwei. Ha? Mem don por shuh ban peit ïa ka bha ka met la jong. Ka riti dustur aïu kata jong me, me wan hikai ïa kiwei ba ban shu kynthoh kynnoh ba ïa ka riti dustur jong kiwei? Kata ka jingnang jingstad me don ban shu wanrah beit ïa ka jingsniew, men shu pynshoi beit ïa kiwei ba kumne kumtai. Men shu wan kynnoh kynthoh beit ïa ki nongïalam balang Khristan. Ha? Katno sien, katno sien nga la ong ïa me ba men kylla noh. Hooid, mem timsih shuh kane ka por ha kine ki video ba nga peit ba me pyllait. Hynrei na kawei pa, na kawei ka por sha kawei ka por nga i kumjuh shi kumjuh, kam don shuh jingkylla jong me. Ha? Ngi donkam u nongïalam. Haduh ha ïing ruh, haduh habar ruh ngi donkam u nongïalam uba bha. Wat ha ki politics ruh. Balei me wan jied ïa ki nongmihkhmat kiba bha ban ïalam ha ki jingbha, ban wanrah ha ka roi ka par, ha ka bha ka met? Ha? Hynrei me kynnoh kynthoh ban ïa ki nongïalam balang Khristan, me ong o kumne kumtai, o me bishni ïa kaei kaei kaba ym sngewhap. Balei ba wan pynbor mano mano ïa me, ba wan khot ïa me mano mano ban wan peit, ban wan lorni, ban wan kynthoh kynnoh ïa kiwei? Haramjada. Long kum utu u briew bym don ïing bym don sem. Shu wan lorni beit tang riti dustur ïing ka sem khiwja jong kiwei. Ka briew ruh kai. U Blei, haba me tip ïa U Blei, me dei ban tip shimet shimet. Ka balang Khristan kam wan kynnoh kynthoh re ïa me. Kam wan pynbor re ïa me ba men wan peit, men wan lorni, men wan kynthoh. Kam wan tuh re ka khiwja jong me, ïa ka dohja jong me. Kat nang sngap. Ma ngi kata nang kiew shakhlieh ba ym don nongtakor. U Blei un sa takor ïa me ha kawei ka sngi. Ngan ong ïa me. Nga ong kylla noh, kylla noh, shi kylla noh, ym kylla shuh. Lehkai pynban. Khlem akor, khlem raiñ. Khlem kmie, khlem kpa, khlem sneng ïa mat mano mano. Te da me pa ju ïoh u nongïalam uba bha, pa ju don u ban kraw ban sneng ïa me, te da me la long kum utu u ksew ba la wer, me shu wer shane shatai khlem jingmut. Me shu kwah ban ïalam bakla, pynsngewthuh bakla ïa ki briew. Haba ki briew ki dang sngewtynnat ban sngap ïa me, me wan poi biang sha kitu ki topic kiba ju mlien mynshuwa, kiba ym ïahap satia ha ka imlang sahlang. Khlem akor. Haba me bishar ïa kiwei, U Blei un sa bishar kylla ïa me. Un sa takor U Blei ïa me haduh ban da men ym lah shuh ban ïeng. Me hap thiah khlop. Ha kata ka por men sa ong, ani dei sha nga donkam nongduwai, nongkraw, nongsneng ïa nga. Khlem raiñ khlem akor, na ka por sha ka por. Stupid nonsense. Not beautiful. Hut. Kam kai suda. U ju mlien ban kynthoh kynnoh ïa ka balang. Haba nga ong kynthoh ïa ka sorkar, kaba ka sorkar bamsap ba kumne kumtai, ngin wanrah ka jingkylla, ngin ïatylli lang, wa poi biang shi poi biang ha ka balang shi balang, u kpa me tu.